kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya ka jingat pajba ka jai sha main secretariat hakan trik nailar ajab alhandriu kani kalong sai sen pat ka jingpen kan mau ya baro ki be yosno ye ni ka khobor ba ka jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka jingat pajba ka jai ka banum don kanu ka jingpen mi ya kinu ki kendrum ki kanram dan ni kamdan kanu ki jingthmu ban penmi jingklumar te nakata ka daw sahisin ni ko ban pen kan mau iki pai ba baro ki bani shim banta hagani ka jingi at pai ba what happening ka jing pitar what happening ka jing dom ya ki jingle aja ka sarkar ndringin pinjai jai yeledi bani shim banta hagani ka jingi at pai ba khnang ba khanum island iki wipat ki rishim kabu bagini oban shim kabu ban pin snudor ya gani ka jingthmu ko babha ka jingi kom ka party nyai khubleiru iki babon ki balapan pau ya kamin sim bani shim bata banai ka jingkershan bani ko arban pen pau ni bagani kam di ka mat jong ka Voice of the People Party niki ki mat ki baban khia ya gari bari ka jai badri kani kam dei namta ka jimentoy jong ka Voice of the People Party hindi ka dei namta ka jai badriu nagam ta ki khon samla ki bawat kam wat jam nagam ta ki briu ki petri ki pesa ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kum ta ter te sahisin lengba kani ka khobor ni ko aban kentu jur ya baro ki bon ban shimta bada ka ju ko por ni maham tu eru ya kinu ki papersang ban thau jingklumar banwanra ya ka dur ka dar ka bam itna hagani ka jingyat pai ba ka jai ka party ka pendek ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan shimi ka senjam ka ba nagamda kita ki badani ka jingthmu ban penmi ya kanu ka kandrum ka karam ba ka jingklumar hagani ka jingya pai ba ka jingi sai sen ngai khublei phi baro ban ngeni kendo hakan rutrik haka jingyat pai ba ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi iki babon ba ki mat ki bangila pen pau hai ki por ki ba khaman shwa shaka soka khublei shimo